Nga kwah ïa ka ban ïalam ïa phi kane ka janmiet. Bad kata ka long ka shaei phin leit ynda phi la leit noh na kane ka pyrthei. Kynmaw ïa kaei kaba U Jisu u kren ïa uto uwei u riewspah. Ha kaba u ong ïa kine ki kyntien, u ong lada ka janmiet yn shim noh ïa ka jingim jong me, ki jong no kine kiei kiei baroh ki long? Nga kwah ban ong ïa phi katba ngi dang im ha kane ka pyrthei, ngi sngew sarong ïa ka jingstad, ngi sngew sarong ïa ka spah, ngi sngew sarong ïa ka jingdon jingem bad ïa kiei kiei baroh ka jingim ka jong ngi. Hynrei nga kwah ban ong ïa phi, to ngin pyrkhat ïa la ka jong ka jingim. Kan myntoi aïu kine kiei kiei baroh? U Jisu u ong kan myntoi aïu ïa u briew ban ïoh pyrthei, ïa ka pyrthei baroh kawei, hynrei un duh noh ïa la ka jong ka jingim. Bad namar kata to ngin pyrkhat ha kane ka janmiet, ko ki baieit ki jong U Trai, ko ki briew kiba don ha kane ka shnong, nga tip phi long ki Khristan, hynrei nga kwah ban ong ïa phi ha kane ka janmiet, to ngin pyrkhat ïa la ka jong ka jingim ha kane ka janmiet. Ka long kaba donkam eh haduh katta katta ïa kaba ngin sngewthuh. Nga kwah ban ïathuh ïa phi ïa kine ki kyntien. Ba ka Baibl ka kren shaphang ka bneng, ka kren shaphang ka dujok. Ka kren shaphang ka lynti jong ka jingim, ka kren shaphang ka lynti jong ka jingïap. Ka kren shaphang ka jingpynrem, ka kren shaphang ka jingpynksan. Ha ka kitab Jingpynpaw la ïathuh lypa ha kata ka sngi ïa kaba U Blei un bishar. Bad ka Baibl ka ïathuh ïa ngi ïa kita baroh kiba ym shym la shem ba don ha ka kitab jong ka jingim, yn bret noh ïa ki sha pung ka ding. Balei ba la kren ïa kine kiei kiei baroh? Tang kawei ka daw bad kata ka long ba ngin pyrkhat ïa la ka jong kaba kut. Shaei ngin leit ynda ngi la leit noh nangne? Bad nga ainguh ïa U Blei ba ka Baibl ka kren. Naduh ka Deuteronomi ka lynnong 32 ka dkhot 29 ka ïathuh ïa ngi hangto, u ong, lada kin jin da la stad, kin jin da la pyrkhat ïa la ka jong kaba kut. Nga kwah ban ong ïa phi, U Blei un ym kheiñ ba stad ïa uno uno u briew uba don da ki PhD kiba katno phew tylli ruh em. Hynrei nga kwah ban ong ïa phi, u kheiñ briew ba stad ïa uta u briew uba pyrkhat ïa la ka jong kaba kut. Ynda phin leit noh nangne, bad nga kwah ban ïathuh ïa phi ba U Blei u pyrkhat ïa kaba kut jong ka jingim ka jong phi. Dei na kata ka daw u kren ïa kine ki kyntien ha ka kitab Jeremiah kaba 31 ïa ka ban pule, ha kaba u ong ïa kine ki kyntien, lynnong 29, dkhot 11. Ynda ba nga tip ïa ki jingmut kiba nga pyrkhat shaphang jong phi, ong U Trai, ki jingmut ki jingsuk keiñ, te ym ki jingsniew, ban ai ka jingkyrmen ha ka por kaba kut jong phi. Ynda phi la leit noh nangne, phin leit da ka jingkyrmen. Bad kata ka dei ka jingpyrkhat ka jong U Blei na ka bynta jong phi. U pyrkhat ïa ka jingsuk na ka bynta ka jingim ka jong phi. U pyrkhat ïa kaba kut jong ka jingim ka jong phi. Namar kata u phah ïa U Jisu sha kane ka pyrthei ïa kaban ïap ha ka diengphna, na ka bynta ban pynim ïa nga bad ïa phi. Naba um kwah ïa nga bad ïa phi ïa kaba ngin leit sha ka jingjot kaba bymjukut. Ngi la lyndet ïa ka Gospel Ïoannis lynnong 3 dkhot 16. Ba U Blei u la ïeit kata ka pyrthei ba la aiti noh ïa U Khun ba la kha marwei, ba uei uei baroh ba ngeit ïa u un ym jot shuh, hynrei un ïoh ïa ka jingim kaba bymjukut. Nga kwah ban ong ïa phi, U Blei um kwah ïa ka jingim jong phi ban jot. Haba kren ïa ka jingjot, ka kren ïa ka jingjot, ynda ngi la leit noh nangne sha ka jingjot kaba bymjukut. Bad namar kata, ha kane ka janmiet, to ngin phai ïa la ka jong ka jingim. To ngin puson ha kane ka janmiet. To ngin sngewthuh ïa la ka jong ka jingim. To ngin kylli ïa la ka jong ka jingim. Shaei phi kwah ïa ka ban pynlut ïa ka bymjukut ka jong phi? Bad nga kwah ban ong ïa kane ka janmiet, phi pyrkhat ïa la ka jong kaba kut. Nga kwah ban ïathuh ïa phi kane ka janmiet, lada phin pyrkhat ïa la ka jong kaba kut. Nga kwah ban ong ïa phi kane ka janmiet, lada phi pyrkhat ïa la ka jong kaba kut, to phin phai sha U Trai da ka dohnud jong phi baroh, bad phin aiti ïa la ka jong ka jingim sha u. Lada phi pyrkhat ïa la ka jong kaba kut ha kane ka janmiet, shim ïa kane ka sienjam ïa kaba U Jisu u la wan khnang sha kane ka pyrthei na ka bynta jong nga bad jong phi. Ha ka ïing ka jong u Levi, ha ka Gospel ka jong u Lukas ka lynnong 3, U Jisu u ong ïa kine ki kyntien, nga wan ban khot ïa kiba pop sha ka jingkylla kaba mut. Nga kwah ban ong ïa phi, kane ka dei ka sienjam kaba ka donkam ïa nga bad ïa phi, ïa kaba ngin aiti ïa la ka jong ka jingim sha U Trai. Ban shim ïa kane ka sienjam, u wan ban khot ïa nga bad ïa phi sha ka jingkylla kaba mut. Da kaba u ïap ïa lade halor ka diengphna. Bad hadien ka jingmihpat ka jong u, ha ka Gospel ka jong u Lukas ka lynnong ba 24, ka dkhot kaba 47 haduh 49, u ong ïa kine ki ktien, ha ka kyrteng jong nga, yn ïalap ïa ka jingkylla kaba mut. Nga ïalap ha kane ka janmiet ïa ka jingkylla kaba mut ha ka kyrteng ka jong u Jisu. Don ki briew ba kylla namar ki jingeh kiba ïakynduh. Don ki briew ki kylla namar ki poi sha jail. Don ki briew ki kylla namar ki jingpang kiba ki ïakynduh. Ïa ki briew ki kylla bha, hynrei ki khlem kylla kaba mut. Ka jingkylla kaba mut ka dei kaba phai sha U Blei bad ban aiti ïa la ka jong ka jingim sha u. Bad khnang ïa kane u Jisu u la wan ban khot ïa nga bad ïa phi sha ka jingkylla kaba mut. Ha ka 2 Petros ka lynnong ba 3, dkhot ba 9, ka ong hato, u bym wan ïano ïano ban jop doh, hynrei ba baroh kin poi sha ka jingkylla kaba mut. Kata ka dei ka mon ka jong U Blei ïa ka jingim jong nga bad jong phi. Kata ka mon ka jong U Blei ïa ka jingim jong phi ban poi sha ka jingkylla kaba mut. Bad nga kwah ban ïathuh ïa phi, ba khnang ïa kane u Jisu u la wan sha kane ka pyrthei ban khot ïa ka jingim jong nga bad jong phi sha ka jingkylla kaba mut. Ktien ka jong U Blei ka ïathuh ïa ngi ha ka sngi jong ka sngi Pentekost, haba la ïalap ka ktien ka jong U Blei la dung ka dohnud jong ki, ki kylli ïa u Petros, u ong, A para, kaei ba ka dei ïa ngi ba ngin leh? U Petros jubab ïa kawei ka jingjubab, u ong, to phin kylla kaba mut. Don tang kata ka lad ïa kaban ïasuk bad U Trai. Don tang kata ka lad ïa kaba phin ïoh mad ïa ka jingmap, ïa ka jingpynim, ïa ka jingisynei bad ïa ka jingai ei na U Blei. Ko kiba ïeit ki jong U Trai, ha ka Baibl ka kren shibun ha ka jingïadei bad ka jingkylla kaba mut. Ha ka kitab Jingpynpaw phin pule shabar kito ki hynñiew tylli ki balang, phin ïohi ba kawei ka balang ïa kaba U Blei u khot, ïa kaba U Jisu da lade u kren ïa kane sha u Ïoannis, bad u khot ïa ki sha ka jingkylla kaba mut. Ban pynbeit ïa la ka jong ka jingim bad U Blei, ban phai sha U Blei. Ka jingmut jong ka ktien kylla kaba mut, ba ka wan na ka ktien Grik metanoein, kaba mut ban phai sha U Blei, ban aiti ïa la ka jong ka jingim ha ki kti ki jong u. Bad kynmaw ïa kane, ïa kaba U Jisu u kren sha ki lai tylli ki Pharisi ha ka Gospel ka jong u Lukas. Bad ha kine baroh lai tylli ki Pharisi u kren ïa kawei ka kyntien, u ong, kan long ka jingkmen kaba khraw ha bneng na ka bynta uwei ba kylla kaba mut. Kawei ka Pharisi kaba U Jisu u kren hangto, ka Pharisi kaba nyngkong, u kren shaphang ka langbrot kaba la jah. Bad nga kwah ban ong ïa phi, haba u kren ïa ka langbrot kaba la jah, u kren shaphang ka jingim ka jong ngi kum ki bangeit. U kren shaphang ka jingim jong ngi kum ki Khristan. U kren ïa ka jingim jong ngi kum ki khun ki jong u. Nga lah ban ong ïa phi ha kane ka janmiet, haba kren ïa kane ka langbrot kaba la jah, ki kren ïa ka jingjah ha ka jaka bamphlang. Phi leit sha ka jingïaseng man la ka Sunday, phi pule ka ktien ka jong U Blei, phi duwai, phi leit sha ki jingïaseng ka sngi balang, phi leit sha ki jingïaseng kynthei. Nga kwah ban ong ïa phi, phi shakri ïa U Blei, phi peh, phi sha ki jingïaseng lang, sha ki jingshakri ïa U Blei. Nga kwah ban kylli ïa phi ha kane ka janmiet, ïa phi long ka langbrot kaba jah, phi jah na ka jingïadei marmet ka jong phi bad U Trai, phi jah na ka jingpynim ka jong u. Ym u briew baroh ba ong, A Trai, Trai, ban leit ki ma ki bneng, ong U Jisu. Hynrei tang ban leh kaei ka mon u Kpa jong nga ba ha bneng. Kaei kata ka mon ka jong u Kpa jong nga ba ha bneng? La pule phi mynne, 2 Petros 3:9, ha kaba ong ïa kine ki kyntien, u bym mon ïano ïano ban jot doh, hynrei ba baroh kin poi sha ka jingkylla bamut. Pynlong ïa kata kaba U Jisu u kren ha ka Gospel jong u Mathaios lynnong ba 7, dkhot ba 21, u kren shaphang ka jingkylla kaba mut. Uta ba leh ka mon u Kpa, ïa kaba la phah khnang ïa u sha kane ka pyrthei, ban khot ïa nga bad ïa phi sha ka jingkylla kaba mut. Ka jingjah kaba ar kaba la kren ha ka Gospel jong u Lukas, ka kren shaphang ka suka kaba la jah ha ïing ha ka jaka kaba dum. Nga kwah ban ong ïa phi, kaba mut aïu kane? Ka kren ïa phi, ka kren ïa nga, ka kren ïa ngi lang ha kane ka por. Nga kwah ban ïathuh ïa phi, ka kren shaphang ka suka kaba jah ha ïing, hynrei ka jah ha ka jaka kaba dum. Phi don ha ki balang jong phi, ngi don ha la ki jong ki balang, hynrei ngi jah ha ka jaka kaba dum. Ha ka jaka, ha ka por jong ka jingdum, ha ka jingmlien kiba sniew, kiba teh, kiba khum ïa ka jingim. Bad nga kwah ban ong ïa phi ha kane ka janmiet, ïit ïa la ka jong ka jingim. Ïoh phi jah ha ka jaka bamphlang. Ïoh phi jah ha ka jaka kaba dum. Don na pdeng jong phi, phi don na pdeng ka jingeh, na pdeng ka jingïaleh, na pdeng ka jingpang, na pdeng ka jingpang ka jingshitom. Nga kwah ban ong ïa phi, ka donkam ïa phi ïa ka janmiet ïa ka ban phai sha U Blei, ban mih noh na kata ka jaka kaba dum, ïa ka ban aiti ïa la ka jong ka jingim sha U Trai da ka jingkut jingmut, ha kaba shim ïa ka jingkylla kaba mut ha kane ka janmiet. Ka pharshi kaba lai kaba U Jisu u kren, ka dei ka pharshi shaphang u khun sarong awria. Ka kren ïa ka jingjah sha ka pyrthei jong ka jingawria bad ka pop. Nga tip shibun ki khun samla, la ka long hangne, la ka long hangno, ki poi sha kane ka pyrthei jong ka jingawria. Ki poi sha ki drug, ki poi sha ki jingmlien kiba sniew. Shibun ha kane ka shnong jong phi, man ka longïing jong phi ruh, nga kwah ban ïa mad ïa kaba kum kane ka jingeh, ka jingim ka jong phi ha ka ïing ka sem ka jong phi. Ko ki khun samla ha kane ka shnong kiba don ha kane ka jaka, nga kwah ban ïa phi, lada phi poi, phi la jah sha ka pyrthei jong ka jingawria, sha ka pyrthei jong ka jingkwah brai, sha ka pyrthei jong ka jingjot ïa la ka jong ka jingim, na kiei kiei jong ka jingkwah brai jong ka doh. Kane ka dei ka janmiet ha kaba U Trai u wan ban khot ïa phi sha ka jingkylla kaba mut. Hangne ka kren shaphang ka pharshi jong u kpa kaba u ap ïa la u khun. Bad haba u khun u wan phai, u mareh, bad ka Baibl ka ïathuh ïa ngi, une u khun u ong, ko pa, kam dei shuh ïa nga ban khot u khun jong me. Hynrei u khlem jubab ïa u shi kyntien ruh. U ong, pynban, to law ïa kane ka jaiñkup ka jong u, wanrah ïa ka jaiñkup kaba kordam ban pynthong ïa u. Pynthong ïa ki kti ki kjat bad ai ka sati ïa ki kti ki jong u. Nga kwah ban kren shaphang ka jingïeit ka jong U Blei, kaba haduh kane ka janmiet u dang ap ïa phi, u dang ap ïa phi, ïa kaba phin phai sha u da ka jingkylla bamut bad da ka jingkut jingmut. Kaei kaba pynlong ïa une u khun sarong awria ba un kylla bamut? Nga la ong ïa phi naduh mynne, pyrkhat ïa la ka jong kaba kut. Une u briew u sdang ban pyrkhat ïa la ka jong kaba kut, ynda la poi ha ka jingeh. Bad hadien kata u worship Trai, u ong, nga hangne ngan sa ïap, u ong, ngan sa ïap thngan. Namar kata ngan ïeng jot bad ngan leit sha la u kpa. Nga kwah ba phi wat sngewrem kaei kaba phi leh ha ka jingim ka jong phi, ïa kaei kaba phi long ha ka jingim ka jong phi. Balei phi lehraiñ ïa kaban ïeng jot ban leit sha la u kpa, ban aiti ïa la ka jong ka jingim ha kane ka janmiet sha u? Ko kiba ïeit ki jong U Trai, ngan pynkut noh sa tang khyndiat. Ha ka lynnong kaba 16 ka ïathuh ïa ngi shaphang u riewspah u Lasarus. Nga kwah ban ong ïa phi, ngi tip ba hadien ba u riewspah ruh u ïap, u Lasarus ruh u ïap. Nga ong ïa phi, mynta la buh ïa u briew ban ïap ha shisien. Bad hadien kata kan wan ka jingbishar. Shaei ka bymjukut jong ngi ynda ngi la leit noh na kane ka pyrthei? Baibl ka ïathuh ïa ngi shaphang u riewspah haba u ïap. Mar ïa ïap, nga pyrkhat ïa kane, haba ïap uba riewspah baroh ki ïaleit ban sngewlem. Wan da u pastor rangbah ïa ka ban pynïaid ïa ka jingïaseng kato ka por. Baroh kiba ha ïing ha sem ban khublei ïa u ban ong thiah suk, leit suk. Ha ka diengphna la thoh RIP, ka mut rest in peace. Thiah suk. Hynrei nga kwah ban ong ïa phi, u khlem thiah suk namar u kordit sa dujok. Ong la pynkordit ïa nga ka thylli te. Mynshuwa nga pyrkhat namar ba u ibeiñ ïa u Lasarus ba u poi dujok. Namar ba u riewspah u poi dujok. Hynrei ka khlem long kumta. Ka Baibl ka ïathuh ïa ngi ka bynta kaba khatduh jong kane ka jingjia. Hadien da kaba u la kyrpad ïa u Lasarus ïa kaban, ïa u kpa Abraham ban wieh ïa ka symbe kti jong u Lasarus ïa kaban pynjaw ka shyntur ka jong u. Namar la pynkordit ïa u kane ka thylli te. Nga kwah phi don ki briew ba kren kai shaphang ka dujok. To ynda poi dujok ngin long ki nonglur ïa ki diengtala. Nga kwah ban ong phi em. Isaïah u ong kam long ka ding kaban shong syaid. Hynrei kaba baroh ki bymman kin long kum u stait ïa kaba kan thang in thang ïa ki. Bad une u briew u don hapdeng jong ka thylli ding. La pynkordit ïa u ha kata ka thylli ding. Bad ka don ka kharai, ka kren shaphang ka jingïakhlad. U babe hangto ha ka thylli ding. Hynrei um don lad shuh ïa u da kumwei pat. Ha kaba kut ka Baibl ka ïathuh ïa ngi, u kyrpad ïa u Abraham ban ong, phah ïa u Lasarus, naba nga don san ngut ki para, ban leit ban maham ïa ki ba kin ym wan sha kane ka jaka, namar ka dei ka jaka jong ka jingkordit. Ka dei ka jaka jong ka jingkordit, dei la poi ha dujok ba sngewthuh. Kaei ka daw ba u poi ha dujok? Bad ka bynta kaba kham shadien u kren ïa kine ki kyntien, sngap, ngan pule ïa phi. Ute u la ong, ym kumta ko kpa Abraham. Hynrei lada uwei na ki nongïap un leit sha ki, kin sa kylla kaba mut. U sngewthuh ynda la poi ha dujok, balei ba u poi ha dujok, dei tang kawei ka daw, ba u khlem kylla kaba mut. Nga kwah ïa phi ïa ka janmiet nga ïalap ïa ka jingkylla kaba mut ha ka kyrteng ka jong u Jisu. U Jisu u ong ha ka kyrteng jong nga, yn ïalap ïa ka jingkylla kaba mut. Bad ïa ka jingmap ïa ki pop da kaba sdang na Jerusalem. Ha ka Kam Apostol lynnong ba 17 dkhot kaba 30, ka ong U Blei mynta u leh bym khmih thuh ïa ki aïom jong ka jingbymtip. Hynrei mynta u hukum ïa ki briew baroh kylleng la kylleng ba kin kylla kaba mut. Ka jingkylla kaba mut kam dei tang ka jingkhot ka jong u Jisu ïa ka jingim jong nga bad jong phi. Hynrei ka hukum ka jong U Blei. Namar lem Jisu u kren ha ka gospel ka jong u Lukas lynnong ba 13 ka dkhot kaba 5 u ong ïa kine ki ktien. U ong lymda phi kylla ba mut phi baroh phin jot noh kumjuh. Nga kren ïa kane kajuh ha kane ka janmiet. Lymda phi kylla ba mut phi baroh phin jot noh kumjuh. Nga kwah ban ong ïa phi ïa kane ka janmiet. Namar kata balei ngin pyneh la ka jong ka dohnud. To ngin phai sha U Trai bad ngin aiti la ka jong ka jingim. To ngin ïeng kum khun sarong awria ïa kane ka janmiet. Ïa ban ong ngan leit phai sha U Kpa. Nga kwah ban ong ïa phi U Blei da ka jingïeit u ap ïa phi ïa kane ka janmiet. U ap ïa ngi ïa kane ka janmiet. Ïa kaba ngin phai sha u da ka dohnud baroh bad da ka mynsiem baroh. Kwah ban ïathuh ïa phi ïa kane ka janmiet ko kiba ïeit ki jong U Blei. Ïa lehse don na pdeng jong phi phi ong phim sngew lah. Ngam sngew nang shuh. Ka jingim jong nga ka la jot. Ka jingim jong nga ka la duh jingkyrmen. Nga sngew ba U Blei um lah shuh ban map. Hynrei nga kwah ban ong ïa phi. U ap ïa phi ïa kane ka janmiet. Kam pher kaei kaba phi leh. Namar nga kwah ban ïathuh ïa phi ba ka jingïap ka jong U Jisu Khrist halor ka diengphna ka la biang na ka bynta ban map ïa ki pop bad ïa ki ryngkang jong nga bad jong phi. To ngin phai sha U Trai ïa kane ka janmiet da ka jingkylla kaba mut. Kam pher haei phi don. Kam pher haei phi don ha ki ïing ki sem ki jong phi. Phi don hangtei surok, phi don hangne ha madan. Nga kwah ban ong ïa phi ïa kane ka janmiet, ïeit ïa lade. Ïoh phi jah ha ka jaka bym pla. Ïoh phi jah ha ka jaka kaba duk. Ïoh phi jah sha jngai na ka jingïadei bad U Kpa. Sha ka pyrthei ka pop bad ka jingawria. To ngin ïeng lang ïa kane ka janmiet, ngin leit sha ka jingduwai. Nga khot ha kane ka por ïa ki nongtem ban rwai rwai jingshakri. To ngin phai sha U Trai ïa kane ka janmiet. Blei u kren ha Esekiel lynnong 18 dkhot kaba 30. U ong naba ngan don jingsngewbha ha ka jingïap jong u bymman. Hynrei nga kham sngewbha ba un phai bad ban un im. U Blei um don jingsngewbha ha ka jingïap jong u bymman. Khlem ïasuk bad u. Namar u tip ba ka jingim ka jong kiba kum kita ki leit sha ka dujok, sha ka jingjot kaba bymjukut. Kynmaw u la phah ïa u Khun jong u sha kane ka pyrthei na ka bynta ban pynim ïa nga bad ïa phi. Jisu ba wan u ong nga wan ban khot ïa u pop sha ka jingkylla. U khot ïa ka jingim jong phi. U khot ïa ka jingim jong phi nangta na ka kamra ka official. Ha kane ka janmiet to ngin phai sha u. Ban ong Trai nga aiti la ka jong ka jingim. Nga kylla ba mut ko Trai ha kane ka janmiet. Nga wan ïa ka ban pyndem ïa lade ha ki kjat jong ka diengphna ka jong phi. To ngin